hakini ki khendet sini na kaliang jongka kon hon jongka suro pai ba ngila pelong ya meeting online ka jongi ha ka bang ila ban tai thir ya ki ba bon ki banta la si ba dei bat ka bha ka me jong pai ba ha ba khun ba ni khlam covid-19 ha ka ban kong de ni so bon pen pau kum bang ila pha ya ka sithi sa ka sarkar ba kadai ban ai no chi sumar free ya kini ki ba yo ya kini system covid-19 but nilai ini kalian jong department jong health kala penpau ba kinu ba yo ya jing pang covid-19 ka hap hapo ka subsidies ka bala ai da ka MHIS Henry ka jing thumu ka jong ni hi na kalian jong sur pa ba kalong ba ngin penyo ba ya ka free treatment ma banta kini ki ba yo ya ka covid-19 but lada don kam ngin penung kamru man pesting ya ka government da ka subsidies ka mi da ka MHIS ka baar ka ba na kalian ka jongi ngila ya kata ya thir ngai discuss ba ngila shimigara bin ai jumut ya sarkar ka dei alor ration ka ba BPL families kiti ban yo ni so thu ba practically ko makalong bun ba kini kilong yeng ki buduk ki bijinjar ki badula ka yo ba kot kim don ya kini ka NFSA AAY le ni ka PHH kim don but ka daw ya kani ka long ba le si ha por barak pentrekam ya ka NFSA scheme ki katkum ka jing batha jong ki bor sarkar ki babon ni BPL family ki la surrender ki ka jong ki kam kin yo ya kini ka ka bathmai lamba ka NFSA but ki babon ni ki application ki long pending hapo ki authorities ke badai kata daw ni shambak babon ba ki bru kim yo ya kini ka benta ka jongki kim yo ya tau khau basan kilo tu khau ai kata daw na galenga jungi ai jimut yo sarkar ba ban kuntup lang ya baro salonsar kini ki brew lagi longing ki ba wan na ka longing ka bakardu ha kini ka scheme NFSA AAY barka PHH daga bay train kat bat ki dor bar shlong ban identify ya ya kita ki longing na ki desi shan em kita ki ba kerdu ni ki badan kam jadi ka scheme kang ba kan long kan jingarap ya ki pai ba ko ba ka por ka lockdown ha ba ka babun kimyo ban lek ban belah kimyo ban tre ban khata bat ka yo ko kot joki kalau ka buduna ba lani ka bom don e ro ka balai pa de na kalian ka jongi ngi la yo jutip ba kania da badan ang thia pon mau diang kala haba ha ji te dekat bat kani ka minister jaga sarkar India hi la pentrikam lawan ra ya tu tablet u baki khat u ayus 64 ba la ban kam no benta kini ki ba yo ya ka sistem covid-19 bala ban klo ya ki ban yo yang cukup kecil bat ka bala ru ban increase ya kata immunity system go jongki tina kalian go jongi ibun ki state kila ki trilang bat kani ka bakania haki state ki jongki la jong bat kalian go jongi ni jimut lang ka sarkar ba ada kalau nggak bala ban ya pilih jumut bat ki berka nia hang ni hapo mo dia hang bala kalau nggak ba damkam ba ka mendoy ba bagi simlang ini ka sinjam kang ba ngin la ban kun khamba ya umi covid-19 dan ba ha ka bai ya ka basau na kalian jumi ngilai ba na kalian ka state government ka jongi kila pemi ka jim berbana ba ya kini kinograp ki ba di ki jor ki joki la sikim dan kam show ban apply ni kar pass na DC office namar kala long overloaded ba ka kam DC office su tu ta ba je kan la ai ba ya ki agriculture department ni ba pher na kali ka jongi hi ni maring su tu ba ba bon ki ran ka kinya kendo jing namar le se ka ki jingduna kilat kilenti ban ya apply ka ka kar pass ba la da ka long ba la malamba ki district administration ba sini baki nongrep
kit ya ki juru jongki masai kan bahai ki ban pelai klem ka karpas na ka jindan dong jur haki kali ke jongki apan sakil upai ki bagade ki nograp ba kit yomar jongki bande ti lese kan kan khamyara khandiat monum dili than ya kan ka por bagi nograp di bande no yung jur ba kilaot kembala dab kubur lupa ada sembut menteri ba kimarat kilong kimar ko kongsan na makadem ka por ki ba kinde na da Islam itu ka por input no ba kilong judo nong ka khrau ya kinong ti kerpat yo sarkar bukan perkhatlang kalau rene lenti ba min ya kinu rap kinum dakam su ya karpas Henry ki bang pahara polis changi ki ba cek ki de hi ban pe bnia ba de ba an fai pa de ha kardan ko chongki ba le de ni em kita ki bakit ya ki jhur ya ki marat ki chongki dalam taban dia ki ceka ki ba fer. Guidance for early diagnosis and early treatment. Not tested or tested negative and have symptoms. You have not yet tested for COVID or tested negative, but you have some of the following symptoms: fever, sore throat, body aches, diarrhea, loss of taste or smell, dry cough. Here is what you have to do. Get tested and take precautions. Stay at home, wear a mask and maintain distance from other family members. Drink a lot of warm water and other fluids like soup and juices. Do steam inhalation. Do proning if the oxygen saturation is below 94%. Eat nutritious food. Medicines you must take. Number 1, paracetamol if you have fever. 2, ivermectin. Dosage: take tablet with or after food for 5 days. Adults: 12 mg tablet once a day. Children 6 to 12 years of age, 6 mg tablet once a day. 3, vitamin C. Dosage: take tablet after food for 10 days. Adults 500 mg tablet 2 times a day. Children 6 to 12 years of age, 500 mg tablet once a day. 4, antibiotics may be added as prescribed by the consulting doctor. What to monitor? Monitor fever using a thermometer and oxygen level using a pulse oximeter 4 times a day. Consult your doctor or call 14410 if your oxygen level drops below 94% or if you have trouble breathing. Issued by Department of Health and Family Welfare, Government of Meghalaya.